Kador barshnong omshiken ringkat bat kasinjok kirang barshnong raj mathan bat kinong shnong kathan omshiken ha kajing sinran lang ke MDC kanongpo constituency ka kongrona kimden bat uba s nong se chairman kasinjok mentah kasngi kalai terik unai wing arajar arpusan kilalet aidor khas shi menteri kwat kekia ba wailat miki shila da kajing dawa ban pinkiu kerdan ya ka omshiken health and wellness center shaka public health center Habakrench kilat pathai kubor, nakaliang jongki, kilapin pau bakajaka sumar menta, kaduna kinong trei bat kitiar sumar, katba kajingdon kam kipat ba kalanang kiu, bat kiladawaru ban aino dakaway ka ambulance namar bakipat ba, kihap banwai kikali pat ba habadon kam ban kitnong pang. Kasinjuk kakirpa na kasorkar, bakadei ban shimkia, ban pin urlong no yakani ka jingdawa ka baslem, kenang baki pat ba karat mathan, kinyo ka jing sumar ka bakhamjan bat baha. Kam kerki pelat bat ka badon kam adu kata-kata ban kentiu kerdan no yakani ka sub center jongi ka umshaken sub center syaka PHC na kadau kumba piliosnya na ileng dok ranj baya kate ka sub center ngila yo na du pislam prapo bat hadu menta kate ka jingkala ka babun ka bagi nong snong ru kila roy bat ki jingdon kam pat kum kane ka juk ka bamenta kana kane ka daw ka jing kerpat ka jongi ya ka sarkar lan ba I health minister ka jing sisha ngila yo ka appointment ka kasngi banwan ya kan du pat I dai na ka daw jong ka ki daw ki pamla ban pia lem la shu ban don ikla banwan shop office menta kasngi ila pentip yang ni andai ka memorandum yang sa submit pat termen ka kin sadet ya ka ba don kam nakaliang jongi kasunjok jong kiram basnong kamdei ka jing yajla jong UMLA nagaliang jongi ngila ya trelang bat UMLA ro la ya trelang rengkat bat kasunjok jong kiram basnong kila don ki file ki bangila dep submit na UMLA ro bat kila hakipor ka ba nakaliang jong ikong madam amperin danglong I health minister aga tu kopor ki dang don ki file ki bangila dep submit bat ki don ro ki office copy ki bangi don hadu menta kajing thumui jongi menta kasni banwan bud hanya banwan hangne kalong bania kendu ya health minister wailat mikisela kade ni ban budden halor kineki file ki bang ila debu biade ba kata nakaliang jong ka senjuk jong kirang ba sinong ni laya kendu ya MDC te kade kajing yalam lenti jong MDC jong ni minta kasni banwan mi hangne hawi banwan mi bania kendu hai health minister Mensuan aduk ka jing yo jungi kate ka sub center mentangi la kiu haduk ka SWC te jing duna ka main point hi ka jing duna kate ka building namar ka jing slam jong ka mot ba kan nomlong su ban pendon kam te ka main point jing duna jong ka kate ka building nang ta ka baar ki kwartar jong ki staff ru kinom diang kumbakalong haduk mentahi ka mot ba ngidon tang atli ki kwartar kat ba kinong trei ki don khambun te ki kwartar ru ngidang don kam nang ta ha ka juk kapor ki public toilet ha ka jingwan jong ki pregnant kalong ka baduna haduk kata-kata mar bangi sem jing namar ba ka jing bomdon jong ka public toilet lan na ka banta jong ki kini pasien ki bawan ka bu jing sibun na banta jong ki staff ru habis ki nos ki doktor kalong to ki nos ki doktor kumbakalong haduk mentahi ngidon ka we ka MLHP kita ka we ka ANM bat kawe ka staff nurse kumbagalong kita ki balong ginong yalam jingi po jong kite nalor jong kite ni don ru ki DO ni don gelap nisan ni don ru tang sekitar badwe peslang kumbagalong hadu mentai kat kum ginyat jong kapor kemot ba lada don lat ni da trang ni angnut king ben yo kawe nginomong bagade gambalan dade da kanu ka bangila ban kit dawai mar mengikit vaksin bat medicine isem stem menghap ban ra na ki kali jong ki priwa ka dur jong ka resep ki kali te hadu pentahi la dalong ka bala kemun la don lat ikwa jing banyo ambalan sa jadi betulnya kajian kecuali kat tipor la de pro ai kaji Sri Lanka patu MLA
Te hakani kasin pemerintah nak kaliang ka dorpar Kasunjuk be. namar bahagi de bersorkar di Nyewan kaji lang bate bagi. kapur pat kaji itu tahu ke kalau ba jong ki senjuk rumah sinong te nak kaliang jongi ka di loksan jong ka tai makan te ke bangi yo ya kasur nak kaliang tu jong ki ngisu namar kaji angnot ban yo te ngai la ya wan bat ngai ai mensim ya ki dan re hagi de bat u na mat ni pulo de lokal MLA te hagi de kata nak kaliang jong senjuk tidak mentip nek mentip ro nak kaliang jongi kalau pa ngisuan namar ba tang dak bentar ke ngchang kede kabren kam nak kaliang jongi kalau ba lag mo no hiba ngin hap ben kam suap ben yo na la kam pat yo ya ke pi sir ka surok ngide ben yo namar ba kata kede gue ke ba khanglat ya ngi ba ngin mla ben pen po ya kita ke nongpang ke jongi sya ka sumar ete idon ki hagi de baka ni ka pe siru namar bagade ka ba la slem tam bat ki pa ba ru gide ki bala pun hi ha ko jong ka rai matan ko jongi de ha babun ku pa ba ad kata ke sistem kalwan puntah de nai tai daw hi ba ni ngida angot bat ngida ape saka sokar ba kan ya thai khamat ne bakan ya rap lem na ka penta kata ka action kum pakalong hi kat kum ka jindun kam na kaliang ka sorkar kat ka wat jimut lane ka pan jimut ke jongi tengi la penbiang ya kita ba kala biang kat adu menta kat kum ke jindun kam ka ba long bansna ya kita ki building lane ke jindun kam na ki kuarta lane kino jindun kam ru ka jeka long ka ba la biang. The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration or contact your nearest block development officer, BDO.